MeghalayaPost.news. Uwei Hati Sawkuna mentaka step ula poi wat bam haki benta jongka Skulbah Assam Don Bosco University kabadon Sonapur jongka jela Assam kabala penher Syrngiew wiki Samla Pule bat nong tray jongka te ka Skulbah. Kumban syukdeu kane kamde syu kasin baningkong Henry mala usnam la juyo iye ki hati klau ki bawan hakate ka jaka ban wat bam bat penjod ki jingtung di tab ki badon hakate ka Skulbah. Halo kane ka benta ki babun na ki padba ki bu ya ka jingkali baka ba ki bo jong katnat wildlife kalale halo kate ka benta ban khanglat ya ka jingwan rong jong ki hati klau syapo ki shnong ki tau bat ki jaka padba da ka baong ru wat la da menta kampat don setia ka jingja basongsi Henry kabu jingma pat la shala shisngi yaki Samla Pule bat nong troy hakane ka Skulbah. MeghalayaPost.news.